Gani ke video kamnau ban pen I ban upload ke Facebook jong pi hapo ku Chrome abang itrai company. Pahaman ningkong ngin pli wap jongi ubakar teng Chrome. Hang ta ngin to based on bank pan. Hang to ngin select new bank pan based on .in. Nang ta ngin klik ik to link new bank pan based on open anyway. Nang ta sa login ya to hang to la don lupa u password but ID te siu ai hang to tang sign in. Te hang to galak pau ka keteng jonga nomor nga la upload lupa ke Facebook jonga te siu ai hang to new lang kwa ban le thamai. Ai thamai to ID jong ki dawlan ngi jong pi hang to. Lane anda pi kwa ban upload ID la jong to ID la jong to. Anda phim la len det te persang ban pet siwa yo kumbakla kamno. Te hang to sak tho bha yo ID jong pi yo let's say u ID jong pi don jing bakla hang no re bat hang ni ka don ka bang pan bat hang to ka don ka bang pan ka barim te hang to penbij bha nomor kani gade kata ka ayu ka ba rim henry ka sha reject hang to kito attacks banks do not reactable nomor ba dang bakla hang no re te yo let's say gade ka jing bom shai jong ka to ka dur te ngi la ban select da ka dur ka ba shai nam krang ban lach na ka jing kentai la ne ka jing bakla hang no you let's say sha reject biang sa si sien te ai da ka ba thamai kanang ba phin suk kanang ba phin biang ban lach upload asien lai sien te badu da pej bha yo tu account number shua pin tho yo lo kum bakla nomor da bakla ni hab ban le biang asien lai sien te hang to la pej bha la na dong shadong hang no dang don gijing bakla te yo le se dang don gijing bakla hang no ra te ngapej no ang ne sila hang to browser te nga ai ga batmai ai batmai hang to kala biang pe hang to ki account number ke baro ki biang ngang ta ngin pej bha yo le se dang don jing bakla te hang to ngala kum bakla ban to mo te ngala pej bha hang to ngala thop yang da koi ai biang da wei batmai rồi ngang ta pej hang to yo le se ko bakla no ra ngang ta ya shakamat pej hang to te kam don jing bakla shu re kapiang okay te nang ta an sila hang to te da pendap hang to sa ai save bang te hang to pan ngadang klakin diat to ngin page kamat pato dang don em gujing bakla nomor ban upload ke Facebook jung PM kalong ba ba ta kadaw bun ki bru ki ong balai kamwan kapisa janga hapo abang akau balai kamwan den kadaw ba fi bakla dokar kom upload fi bakla hang no re hang no mo tenak ta kadaw okay ngalap pej banyak abat pej bahaya kene kayu te ngadang bakalahi kiwei ar henry ngana pej bha bat ngale bha susu mentas kaman kenang ba ken biang mo nang ta teladap to number rang to choose file pej bha okay
Ko selampur bah ban le mo na phim la ban pej bah dong sedong am sya rejak biang ting to pat ngala le biang sa sisin mo le sisin do dang bakla har sin dang bakla mo dengan ai biang sa sisin to ya sya man nga kin dan ngan pan i ya phi dal la dep kum nong le mo ting to hangat tang don kucing bakla to te dal la dep ko to baro ngan sa pan i ya phi kum no ban klik ban upload mo thang ni klik long tang kucing pendak ban upload dah to mo kan yan tao ngala le ngam to ya sikaman ang no don jung kala biang tho biang mo kasimpur kan yan mo nomor ba baklayo account number oke thala biang thai ma te tala dem nong to klik ya ka to begitu ang to kebok kan kebaret klik oke to salek ang to save bank pej ang to begitu save bank ka to save bank klik ya to ka save bank ban upload ma untuk IFSC tu apa depen bah dia ngabat lambiang tu save bank ai biang sin kompat ya te klik biang ma save bank oke save bank absi pang kan salong absi pang ma pan lech re pan ya re to git to kala one thank you for upload your bank document and will verify in next 3 working day and you will receive SMS on register mobile post document application rejection if eligible for bonus the amount of April 2023 will be in your bank account kamot ba kansa you hadin license la daga sha reject biang pihak ban upload biang teknik ong ba hadin license unsa wanga mesin